Haka arpu South Rik Jilio Arjar Arpulai, Kakasi Disabilities Association Kalapulong ya kejingalang paitpa, banjit thamai ya kinongket kamna kabenta kasamoi Arjar Arpulai hadu Arjar Arpupra, Hakaba upa Shan Lang Walang Organizing Secretary, Kasi Disabilities Association Central Body, Ulaidon Bentalang Hakatigasngi ban Pinskem ya kinongket kam, Kibakaseng kalajit thamai. Hakani kejingalang lajit ru yo ba Michael Thongni como President, Badiu Ba Messiah El Yaular como General Secretary, Nalor Kiwe Kinongkit Kam. Hagatigas ni Uba Shan Lang Walang, Haba Ai Jingkren Ulapen Pau, Kajing Benyau, Bawat La Kilong Kibriu, Kibidon Jingtot, Akidu Kotmet, Henry Dangdon, Pat Kibidang Shim Kabu Yaki. Kaseng Kasi Disabilities Association Central Body Menta Kasni Ka Arab Sauterik Benai Bandreu Arjar Arpulai Layo Pan Penskam ya kinongkit kam bathamai bat kinongkit kam bapura jongka West Kasir District Unit Nongstoy. Hakan kasni layo Pan Penskam ya kinongkit kam naduki President Secretary bat kidkhot bapura jongka sen. Hakan ka sniru layo ro ban yakran halor ki banta kiba ka sarkar kala mang kerpang na unta jongi kibreu ki badon jinguna hit khotmet ka benta ka banakong ka badang sateng ha ka baide bat ka bha thungkang thungjam ha ki department bopher jong ka sarkar watla ka sarkar ka lamang 100% na benta ka kibreu ki badon jinguna hit khotmet ha ka bha thungkang thungjam ndrai hadu menta ka 100% ka patrikam pura Tade nol kane ka benta ba kaseng kanom shong klik ti nang ne sekhamat ni ai budin hagi department ba pher ba ka sarkar ka dei ba pentre kampura ya ka bha ka balamang kerpang na benta jungi ki breu ki badan jingdana ha ki dukhan men ka benta ka baar ka ba kala don ru ka jing yakran ba ka sarkar ha ki por ki baladap ha ka bang pentre kam pura ya ka special job card ka job card ka balamang kerpang na benta ki breu ki badan jingdana ha ki dukhan men henry hadu menta la issue tang ka special job card krem pentre kam hangno ro te kumta na kalian ka sen ha ka bare dei kale ka bantaro ka sen kanom shom klik ti ngin ya budin nang ne sekman bat ka benta ka balai ka dei ka by school fees lane ka college fees na ka benta ki breu ki badan jingdana komen kane ka benta ngibu ka jingkerpat na kalian ka sarkar bat ki bor ki bahalor bakin khmi batkin peglam na ka benta ka jinge jong ki breu ki badon jununa ha ki khotmet ba ki badakwa ban pule ha ki college ba ki baduna kayo kakot ba lemba ka bai ka jingerap jo ka sarkar ban peduna ya ki bai college lane ki bai school kan ai mensim ki ba kinom pep school no shiten por bat ka benta ka ba saw kalong ba ka job card o ka BPL card mo ka sarkar kumbalamang kiwe ki benta lani ki bha na benta jongi ki breu ki badon jundona khondat ka sarkar ka bha kerpang ro ya ka job ka BPL card kumbayo lem kiwe mo ki bayo khawrson ki bayo khaw IAY ka seng Kasi Disabilities Association amanta kasni ka khot ka wer ya phi baro ki breu ki badon juna khondat ki basong basa ha West Kasir District Nongstoin bat ki bamarjan ba phinwan sekmat banwan register yana de rangkat bat kaseng Kasi Disabilities Association thanang ba kaseng kanio banyara na ka banta ki jinge kandu jompi hakino kino ki banta lah ke la office sarkar lane hakino kino ki banta thanang ba kaseng kanio banle yeki ki ba don kam na ka banta ka jing mantoi jongi ki breu ki badon jiguna ki tukhan men ya